Yaroi try, bang adap da kajing smokeman ka ba crowd kata-kata ya ka bangan yo ban ya keren bat pi ya ka ne ka por ka ba menta. Ngadap da kajing kemen ban yo ban sam ya ka ktien ka jong blai. Hapdeng jong pi ya ka ne ka por ka ba menta. Ka ktien jong blai ka ahingi ka jing shai. Ka ktien ka jong blai ka ahingi ka jing kermen. Ka ktien ka jong blai kam ju bakla sidok ki bam jukot bat abau blai keren. Kam dan jing duna. Habau keren. Ka David nam ta ka jing bha. Yanga bat yafi. Tilada kat ublay Ukraine yangi. Hatu kam day yangi men pendam. Hatu kam day yangi ban kaungu. Hatu kam day mo yangi. Manong ba yes Lord. Mamala keren ngan le ya kata. Dahing ta ka ketin ka jong ublay ka long kum kata ka manual book. Lani kata ka kot ka bahikay yangi. Fitit ka nung ka tiar fiyo ya ka jing thok. Itu ka manual ke instruction vitit mobile vitit fridge vitit no ka tiar kadan be ka kot tadeng ta habo blay ula penlongi wa ngi sunan ni ka tin ya ka ba kumnung in function ha ka jing em ka jongi ka ba man laksngi tadeng ta ni ka por nga kwa ban pule ka wei ka de kot na ka tin ka jong blay ba ka ta ka de ka hebrew ka lenong ka ba khatwei ka de kot ka ba arpusan ba ka tin ka jong blay ka ongkum ni uda jet pen ban shashi tom lembat upai lang ublay ban ya ka ban yo ka jingsngo bha ka pop tang shipor kani ka kren chapang Moses ba Moses jet ban ya le kemen bat kita ki Egypt namar utep ba ke Egypt ka long tang shipor ba kata ki ek baro jong ka Egypt ka long tang shipor na kwa ban ya penseriam bat ki ne ban ya jet lang bat ki ban ya khle jak tung lang bat ki namar utep ba kata ki ek baro ka long tang shipor pitip nam ya kane ka wai ba ki ege jong ka perthai kalong be tang shipor ubreu lada uim kasapoi ka por ba unyap no ke jinsu bha menta ka de ke jinsu bha tang shipor kan kala syakata ka jing thang ki ege jong ka perthai ko abanong pi wat kan ka perthai hiru ka badon menta ka long kum ni ko ba ka long hoi men shwa shi sin la penjat no ka da ka bala rakhe kan ka perthai la ri kendong ni ka perthai na ka benta ka jing penjat da ka ding tadeng ta ki ege ka spa ka nam ka buram ki jingsngo bha jong ka perthai ki David tang shipor tadada pidang im ha ka pop ru kane ka pop ka ba pensngo bang menta yapi kan sa penselang yapi shabam jikot tadai hang ta Moses shimla jit ban ya sngo bang bat kata ka pop ka ba tang shipor bat ke Egypt pini kani baru blay da shisha udah penjat no ya ke Egypt udah penjat nengkong ke ekonomi ke jongki namar ba hagasngi hagata ka miet ya ka bagi kon Israel ki mi na ka ri Egypt ki da kit no ya ka siar ya kata ka rupa ka jongki ke jain kup jain sem ki ba remdor ki da kit no baro bat ke Egypt haka shimit ka kalalong bankrupt kalut no ka spa padam ta kata anda ba ki lapoi sha ka duriaw basaw hang taru utrai penjat no wat iki shipai ki jong paro kata ka might kata ka military power ka jong ki Egypt hagata ka khlemat hi ka du no namar baro kita ki sipai kilai ngam jelop ha ka duriau ka basaw tadeng ta Moses susngo thu ya gani ka Egypt ka dei tang ka basipor ka spa juga Egypt ka dei ka batang sipor ka bor juga Egypt ka dei tang sipor ka burom juga Egypt ka dei tang sipor namar hadin ba kilami kini ki marau hado bu menriu million repulak ngot ki mi mdanong treasure apo Egypt tadeng ta kata ka burom ki jingsna baro ka kutno tadeng tau Moses usngutu ya kani pleng ngalahi ban but ya kita kipai lang ki jong utrai ban but hi utrai ban kau ngu ya ka tin ka jong tadeng tau shimla jit ya ka ban ya snobha bat kata ka pop ka bashipor jong ka Egypt tadeng tal da fi sngutu bagani ka perthai ka long tang shipor la fi sngutu bagini ki jing snobha jong ka perthai ka long tang shipor la fi sngutu ya ka ta but no utrai fi sngutu ya ka ta ino igini ki jong perthai namar ki jong perthai ka bapni tanat ka khamat ka ba pen brai ta ka do lani ka ta ka ba pen susarong ya ka ta ka jingem ka ta kam dei no try ka brai ka khamat ka brai jo ka do ba ka ta ka jing sarong thala jo ka jim kam dei no try taning tawa num sngo bang ne ka jingem ka jong pi namar ka ni ka sa shipor kan sa pen ka lai fi jo ka jing sngo si ka baro ka don ka porong ka tin ka jong blai taning ta da ka ni ka por ka ba pp ya sngo ni ka tin ke jong blai fla em bar ka perthai baro shikata pi sngo bang man pe ki jong perthai pi sngo bang man sngap ki jong perthai pi sngo bang man le ki ni ka perthai kata ka dai tang shipor ka pop ka long be tang shipor phim la ban enjoy be ka pop shabam jikot ka pop ka kut no tadeng ta phai no show try but we phai show Jesus Christ pitip pin kam sngo bang show
พี่นังคำ enjoy ช่วยแต่กับจิมกับจงพี่ลาดาพี่ดอนบอกตรายจีซูกับปบมันตากับเป็นสงบังสัชิปอร์กันเป็นทังมันตากับเป็นสงบังเอฟีสตังกับโนกันเป็นสลังเอฟีแต่เดงตาบ้ากับจีดเนาะอยากเล่นตีกับจงตรายแต่เดงตาฟีบวดอยู่ตรายก็บางงานก็มันละก็สงิงก็มันnamar ba ngam don ka jing babi namar ba ngala jit yo jisu ngai ka jing ba ka jing ka jing le isnai ka jing ka jing em ka jonga nga ai ngo yo blai ki baro deng ta la da fi la bot yo try pin i ya ka jing isnai ka jong u ka ba thmai man la ka step ka jing em jo fi ngan dwai ka ni ka pon am ta jong fi o try ka khoi fi hallelujah try nga wan ni ka por ko kan rat try don ki ni ki para ka ni ka por ko try o ki em ha ka ta ka jing thala jo ka jing em try o ka bra jo ka do ka bra jo ka khamat try ka trai kam ha ka jing em jo ki bar ka ni ka jing sarong thala jo ka jing em ka shu sngo sarong ba sngo biang ba try ka ni baro ka ni no baman nga pen dikut ya ka bakum ka ta ka jing trai baro nga pen dikut ya ka bakum ka ta ka jing le baro ha ka kerteng ka jong Jesus Christ hallelujah nga dwai nga kerkhu ni ki khon ke jong me ablai ki ni jing plait la do ni ka sngi namar ka ni ka pop ka ba ki le ka long tang shipor ka ba pen sobang tang shipor rei ka ban pen selang shi jengem kordet nan try hallelujah try ka tak tin ka jome ko try ka kren hallelujah nga dwai nga khoi ni ki khon ke jome try kin light no na ka jing pen kordet kin yo ya ka ta ka jing sup ka jome try kin jet ye me do ni ka sngi ba ki ge jing prathai ko try ka long tang shipor rei bat me ka long bam jikot nga dwai nga kerkhu ma ai ki umen sim ba khoi kin bot ye me ko try kin shakri ye me da ka jing kemen kin shakri ye me ko try da ka jing sngu agar teng jisu nga dwai nga ai ngo amen but amen hallelujah jet you try ni ka sngi na phi jet you ulong bam jikot phiru phinyo mat ya ka ta ka jing kemen ka bam jikot ka jing suk ka bam jikot but ya ka ta ka jing em ka bam jikot ka nau try nga dwai ka khu ya phi ka ni ka pon but la fi dang don chu ki jing kli phi la an phone ki number fi ka screen phi la an wan ru cha ka ni ka office jong ka pon nat ka ban hang ne han open nong thamai nong kriam ni don ni do sngi ka ba ar hado sngi sa jan jong ka teo khub le shi buon ublein ka khu fi amen but amen amen